Artali ki police station bat kawe ka office sarkar jang katran Meghalaya Government Construction Corporation MGCC ki badan ha ka nongba Shillong kilangat ha ka jingsha thombor da ki petrol bam ha ki riurunar ki bamla ban ithu ha ka shitarik jamang. Kini ki Artali ki police station ki balangat ha ka jingsha thombor ki kentup ya ka Shillong Sadar police station bat ka renja police station ki badan ha pedeng jang ka nongba Shillong ong ka khubor pulin. Katba kate ka office ka balangat ha ka jingsha thombor kade ka padan ha ka thain rilbong Shillong. Ka kubor pulit kala ong bakani ka jingjia sha thombor kala jia ha ka por kumba saw shiteng minstem Henry kamsham nadan satya kanu ka jingjulor ya baro kite ki Artali ki police station. Ha ka bayade ba ka jing thombor ya kate ka office ka MGCC ki pulit kila ong bakat kum ka CCTV layo I ba ki kali ki ba penyeng hapo ka phalau jang kani ka office kila light thau da kasan hadien ba u petrol bam balakawang sham na dei kumbathmu.